Nagabenta ki khobor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Katkum kakerwo na uba KSU Chiang u General Secretary ka KSU East Janjay Hills District Unit ka KSU East Janjay Hills District Unit kala kentu ya ka Sorkar Jala ban Penstet ya ka Pentray ya ka Surok NH6 bakan sok kan let kawan ki pai ba ka jinga khi jong ki pai ba hapo ka jingalam ka KSU hakani ka snam balalet arhaja arpulai la arsien bat ka jinga khi jong ki pai ba jong ka dong nam chiang elaka narpu la arsien Kajing kwa bajing dawa kalong banyo ya kasurok babha badru khnang ba kajala kanlat na kajingja buram bajing leran hakmat ki weipat ki jala pamarjan jong kathai north east ki pai ba nolor bek lada banjit ikinong mikmat penban ki habapli banmi shasura monong bangi dawa ya kahok kajing ro bajing sngu kalet shaki pai ba bampelong ya kajing yakhi Kasing ka kentu ya ka Sorkar ban Pentray hok ya ka pisa balamang nagbenta kani ka surok ba. Ka pisa kawanang nunang nuru ngimtem henray ngikwa banyo ya ka surok ka babha. Kasing ka kentu ya ka Sorkar kum ka jing ajing mut banle ya ka jing maramot bakir ki ni ki emergency ripe ya ki katu ka ni tali ki jingking ki balajan tua badkut no omtep ha kanu kapor. Loong bala ima sisya ban pet bat banyat ling ba kini ki jingking Kum kajing ajing mut ban pelut khendiat kapisa ban ripe da kasimen bandung slap hakitu ki benta ki bala palat kajing jot. Ladala ban le kum ta tang hakini ki benai liur kan ya da shibun ya kalet kawan ki pat ba.